Hadian kejing Ïaid biang ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC ya ka kong Bindas Syiem ban ai ya kejing kan tho jubab halor kejing ja ka blaja ka miet jong ka khandai tari ujeliu araja arpusau na ka liang ka ri ka long kemi ha ka khat pra tari unaitung araja arpusau kalawan poi biang cha ka commission ban ai ya kejing kan tho jubab halor ka te kejing ja Kumban syukudau baka kong Bindas Syiem haka santarik unai tung araja arpusau nakadaw jong jing theng kali haki benta ka umyam halor ka jing snew ka surok nasnong jongka kata na maulong syanong po kamsyam lapoi biang por syaka office tray kam ka MHRC ban ai ka jing kentho jubab Kumon syukudau baka jing poi ka kong Bindas syaka Human Rights Commission ka day halor ka jing ja kano bagi bor pulit haka jing elam USP Barim ka East Sales District uri turach Ravi IPS kila lech ban kendang ya ka menba kadang penlong ya ka jing ya kisha tkan haka miet jong ka kendai tari ujeliu araja arpusau Kibor pulit kila ong bahap ra ban le medical check up ya ka ni ka long kme hindrai na ka jing don ki riu pat ba ki balik ai man Syiem ya ka te ka long kme ha ka te ka miet kim syam la Ïaid ban pathai ki pulit ban pha da ki doktor ha ka te ka jaka Habakran kilat patai kubor din ke jingkan tho jubab kalaong banakaliang jongka kan Ïaid bet Shakhmat halor kini ke jing ujor nalor kata kala pentip ru banakaliang ka commission kala aipor ya ka banwan ra ya ka affidavit hapo shita yo ya ka banakaliang ka commission kan sepentip pat ya ka tarik ban khot hajar ya ka bat kumju yo SP Barim ke East Sales District uri turach Ravi IPS to ka banong e ngam la klem dapan pau ke jing ngengu bat kejing koblai ka bakar kerpang na benta ka nakaliang jong ka commission ha ka ba kila khot yenga ha ka santarik neu banai ha neu banai hi ha ka banga hi ngala poi islam por hang ne ha po jong ne commission hrei ngapan pau ka jing ngengu yeki namar ba kila Ïaid yenga bangan wan pat ha ka ne kesni kila khot biang yenga ka ne kesni na ka benta banwan banyekren na ka benta kitu kikam kibangi like ngila ya Shakhmat dia hakan ka sni ngila de banyak keren bat u Sherman jongga commission ha ka ba nakaliang jung ilakali yang ba pikwa ban sange ne pikwa ban ya Shakhmat nakabanta ka tu kes dia nakaliang jung nga ong ba ngani ya be Shakhmat dia nakaliang jong u Sherman jong kan ka commission kila ong yang ba ngin penpoi po at berkerik hadin setayo ya ka affidavit syaka commission bat ka commission pade kan sa pentip ya ka por bangin sawan ha aka ko atau kata si berwan ki khot tang timur ini ki khot nang yo SP Barim kin sa khot lang bat USP ha kata sini ya khot lang asli ba affidavit ne hadin kamdei ba kin khot hakasni ka bangawan thep ya ka affidavit jonga hendrei hakasni ka ba kin sa khot maki kin sa pentip yanga bat yau SP ro hakata kasni yang sabang kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus F Ukau fortified. Ukau fortified? Henry ba? Ukau fortified ba uto ba ay barabor uya per ayu? Uto ukau ba ay barabor umde uba ba? Kong, kini kijing bam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba kijing bam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jing bam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya kijing pang dunas nam mat ka jing bria kikman Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo iya ka jing tei ya ka met ka phan ka jungi nak jing bam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ka jing duna jung kine ngin ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwan ra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki ta ka sharp plus F haki ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai nang ne kong Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki scheme ICDS, MDM, PDS
kabha na kabenta upajba. Kasorkar mi kalamang kerpang ha kejingi trelang bat kidukan da kaba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata kadau batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakhmat. Tang da ukhau 45. Ba pikirannya kajing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.